Haba ngi phai ïa ki riewshlur jong ka jaitbynriew bad ki riewlen lade na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ngi don sa ïa uwei pat u riewshlur jong ka jaitbynriew uba ngi klet ïa ka nam ka jong u bad ïa ka kyrteng ka jong u na ka bynta u synñiang u bynhei uba la noh ïa la ka jingim na ka bynta ban pyllait luid ïa la ka ri bad ka jaitbynriew ha ka jingïaleh pyrshah ïa ka sorkar British. Te mynta to ngin ïa phai khyndiat shaphang ka jingim bad ka jingïaid lynti ka jong u riewshlur uba la len lade na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew bad ka kyrteng ka jong u ka long u Kiri Dhar Daloi jong ka Shangpung. Katba ka shalyntem jong ka por ka dang ïai tyllun na kawei sha kawei pat ka kynta bad ka por, lyngba ka jingkylla dur jong u bnai ha kane ka kynti, la sngewdonkam ruh ban tip kaei kaba la jia ha kane ka ri ba ïeit jong ngi, ha kaba u mynder u mynkher u la sdang ban wan mushlia ïa ka riti synshar jong u khun ka bri u Hynñiewtrep u Hynñiewskum, kiba kynthup naduh u Khynriam u Pnar u Bhoi u War. Mynta khyndiat hangne to ngin ïa phai shaphang ka jingkhie ka thma hapdeng ki Jaiñtia bad ki Phareng. Bad hangne ngin shem ruh shaphang uwei na ki riewkhraw uba la aiti len lade ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ha ka jingïaleh pyrshah ïa ki shipai ha ka thma ki shipai Phareng bad ki Jaiñtia. Ka khana ka ong kumne: Namar ka jingpynthut ba khah khah jong ka sorkar Phareng da ka jingmut ban pynduh pyndam noh ïa ki bor ka ikhtiar jong ki nongsynshar trai ri trai muluk kiba don bad kiba long ki Daloi ki Pator, ka la pynbitar ïa ki paidbah nongshong shnong hapoh ka Hima Jaiñtia da kawei ka jingmut hapoh ka jingïalam jong ki Daloi ki la ïalum lang ban khot ïa kawei ka dorbar jong ki khun ri Pnar hapoh Madiah Kmai Blai, kaba don harud jong ka wah Myntdu jong ka sor Jowai lane Syntu Ksiar. Bad ïa kane ka dorbar la pynlong ha ka 20 tarik u Kyllalyngkot 1862. Katto katne ngut ki Daloi kiba dang lah ban ïoh bad kiba ïadon lang ha kane ka dorbar pyllun jong ka ri Hima Jaiñtia ki long u Myllon Daloi na ka elaka Mynso, u Bamon na ka elaka Labang Nongphyllut, u Sawar Daloi na ka elaka Sutnga, u Sbang Daloi na ka elaka Raliang, u Kat Pator na Raliang, u Lingson na shnong Byrto, u Kar Daloi na ka shnong Nartiang, u Sdiah Toi na elaka Jowai, bad u Long Suyai na ka shnong Khongshnong. Bad kiwei kiwei de ki rangbah kiba kham paw khmat ïa kiba ym lah ban tip kyrteng. Bad ha kane ka dorbar ki la jied ïa u Kiri Daloi u ban long uwei na ki nongïalam u ban ïalam ïa ka thma pyrshah ïa ki shipai Phareng. Bad ki khlawait jong u Kiri Daloi kiba la synran synriap ïa u ha ka por ba u leit sha kane ka dorbar ka long u Madiah Kmai Blai, bad u Khmah Phyllei, u Smon Lamare bad u Spait Sunga. Kumta ha kane ka dorbar ki la jied ïa une u Kiri Daloi, uba long ruh u nongkren ba shyrkhei bha ha kane ka jutang na ka bynta ban wad ki buit ki lynti kumno ban ïaleh pyrshah ïa kane ka sorkar Phareng. Ki tymmen ki ïathuh ba tang shu wai ka dorbar ki samla Bah Ryntieh ki la leit hiar thma ïa ki shipai Phareng. Bad ki la thang ruh ïa ka thanat jong ka sorkar Phareng kaba don hapoh shnong Jowai. Hapoh ka jingïalam jong u samla Kiang Nangbah kane ka la jia. Kane ka jingïaleh ka long kaba jur haduh katta katta, namar ba ki samla Bah Ryntieh jong ki Daloi bapher bapher ki la ïatylli lang kawei. Bad kumta wat u Kiri Daloi ruh u la ïashim bynta ha kane ka jinghiar thma ba kynsan jong ki khun Jaiñtia ïa ki Phareng. Ha kane ka jinghiar thma kynsan kynsan, don ruh ki shipai Phareng kiba la shah pynïap ha ka jingdung jong u Nampliang bad ka waitlam jong ki khun ka ri Pnar. Bad ma ki ruh ki don katto katne kiba la ïaplie ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ka daw bah daw san jong ka jingïaleh thma pyrshah ïa ka sorkar Phareng ka long namar ba ki shipai Phareng ki la knieh ïa ki tiar lehniam lehrukom bad ki wait ki stieh bad ki tiar kñia tiar khriam jong ki khun ri Pnar ha Pastieh, kaba long ha Ïalong ha ka 28 tarik u Nohprah 1861, bad ka dei ruh na ka daw jong ka jingkhrong khajna ïa ki ïing ki sem da ka sorkar Phareng. U Kiri Daloi u dei u Daloi jong ka elaka Shangpung kaba don shathie lam mihngi jong ka ri ha ka Hima Jaiñtia, uba la bat kumba 10 snem ei ei ka jingsynshar ka khadar, kata ka long ha ki snem 1852 haduh 1862, hadien jong u Riang Daloi uba na ka jait Shylla. U wan na ka jait Bihar. kaba long ka jait nongseng ïa ka shnong Shangpung lem bad ka jait Sungoh. Ka tnga jong u ka long ka Chaidon Papang, kaba dei na kajuh hi ka shnong. Nyngkong nyngshap u Kiri u la bat ïa ka kam niam kam rukom kum u mali hangot jong ka Raid Shangpung. Hadien ka jingïap jong u Sa Syngkhrip Lyngwar Phyllei, ki shnong ki thaw ki la jied pat ïa u Daloi Thymmai da ka thmat thoh khyndaw lane ka shad ka kheiñ. Kata ka jingshad jingkheiñ ka pynpaw ba ki blei ki la i mon ban jied ïa u Kiri bad ka spong ka la hap ha u kum ka kam u Daloi. Kumba ar taïew eiei hadien jong kata ka dorbar jong u juh hi u snem, kaba dei ruh ka por jong ka thma British bad Jaintia, ki nongsynshar jong ka sorkar phareng na Jowai ki la phah ar kynhun ki shipai ki swar. Kawei na ki kynhun shipai ka long na ka bynta ban leit kem ïa u Woh Kiang Nangbah na ka shnong Mynser, bad kawei pat ka pyrton shipai ka long hapoh ka jingïalam u Lieutenant Colonel Richardson, kaba leit haduh shapoh Shangpung lyngba ka Tubel Sohshrieh. Ki ïaid pawang beit, ym don ba pynthut ne ïaleh pyrshah ïa ki, tad ynda ki la poi haduh Muthlongrim kaba don ha ka liang kamon jong ka wah Umïurem, ka wah kaba kerkut sawdong ïa ka shnong Shangpung. Ynda u Kiri Daloi u la bna wur wur wer wer ïa ki shipai phareng ba ki la wan tur thma, u Kiri Daloi u la pynmih kawei ka hukum ba kawei pa kawei ka longïing kan phah mih ïa uwei uwei u rangïapom na ka bynta ban ïaleh pyrshah ïa ki shipai phareng. Te hadien ba u Daloi u la pynmih ïa kane ka hukum, kawei na ki longïing kaba na ka jait Sutnga ki la mih noh bad phet rieh na Shangpung tang ban lait na ka hukum jong u Kiri. Ki nong Shangpung hapoh ka jingïalam jong u Kiri Daloi, u Khmah Phyllei, u Smon Lamare bad u Spait Sungoh, ryngkat bad ki rangbah nongïapom ki la ïapom, ki la ïatur khlem rit sha ka madan thma Lum Mukut na ka bynta ban ïaleh pyrshah ïa kata ka jingwan hiar thma jong ki phareng ïa ka shnong Shangpung. Hashwa ba u Kiri Daloi un leit sha ka thma ha u Lum Mukut, u la kwah ban leit ïakynduh shuwa ïa la ka jong kaba ïeit, ka tnga kaba u ïeit thoiñ thoiñ jong u, bad ïa u khun shynrang uba kyrteng u Kyrsiang Papang, uba dang lai bnai ha kata ka por. Ynda u la poi ha ïing, ka Siang Papang kaba long ka hynmen kynsi jong u ka la ïathuh ïa u ba ka lok jong u ka la leit wad ïa u sha u Lum Mukut lem bad u khun jong ka. Kumta u Kiri Daloi haba u tip ïa kane, u la ai ïa ka tyngka jong u ha kata ka hynmen kynsi, khnang ba kan ïoh pynai lem pat ïa ka tnga jong u. Phewse kane ka jingai jong u kam shym la long kumba u la mut ha ka mynsiem ba kordor jong u shuwa ba un leit sha ka madan thma Lum Mukut. Ha ka sngi 5 tarik u bnai Rymphang 1862, ha ka por nohphai jong ka sngi, katba ka wah Umïurem ki dang tuid ngai ngai, ki tup ki man ki la riew na baroh arliang lem bad ki nampliang kiba pynher khlem sangeh da ki khun ki khla bah ryntih jong ka shnong Shangpung. Ka wah Umïurem ka la kylla rong saw noh tang na ka jingïapom ïaot kaba da ki spah ngut ki nong Shangpung lem bad katto katne ngut ki shipai jong ka sorkar phareng ki la liem lyndang bad ki la thiah lyngktar ha ka madan thma. U Kiri Doloi kum u nongïalam uba la shah siat noh ha kane ka bynta, bad u Kiri u la shah siat na ki bynta jong ka shynrong khlieh jong u, bad hashwa ba un kut ka mynsiem, u la pynjaw khyndiat ki symboh kyntien sahnam na ka bynta ka pateng kaban wan ha ka longbriew manbriew bad u ong: Ban ïa kaba shait lehbeiñ ki para jait jong nga, kam pher ba ngan ïap namar ka ri bad ka jaitbynriew. Bad na ka liang jong ki phareng pat kiba ïap ki long tang kumba katto katne ngut ei ei. Ynda u Daloi u la ïap ha u lyoh ba dum u la wan tap da kaba pynduh bor khait ïa ki shipai ki shuar jong ka Shangpung, ki phareng ki la jam ïa ka wah Umïurem bad ki la knieh ïa ka kut ba skhem jong ki nong Shangpung da kaba thang ïa ki ïing ki sem kumjuh ruh ïa ka ïing jong u Doloi. Hadien khyndiat por ynda u Kiri Doloi u la ïap bad ki paidbah nongshong shnong Shangpung ki la sdang phet rieh noh shapoh ka khlaw Lyngdoh kaba don harud nong jong ka shnong Shangpung. Bad bun pat ki la leit phet rieh shaduh khlaw Mynshong kaba don marshiliang ka hima syiem Latympang kaba pynïakhlad da ka pynthor manar kaba ka tnga jong u Daloi ruh ka la ïadon lang hangta. Hangne ki shipai Shangpung ki la sdang pat sa da ka thma pohkhlo. Ïa ka jaka rieh jong ki ruh la tip kum ka thlu Mynshong ne ka Chahong, ka jaka kaba dap tang da ki krem ki kroh. Ynda ki phareng ki la tip bad ki la bna wur wur wer wer ba ki paid nongshong shnong jong ka Shangpung ki don shata, ki la leit beh shaduh shata sha Lawbah da ki kulai ki rah ryngkat ki syiar bad ki tiar ïapom na ka bynta ban beh thong ïa ki. Haduh mynta ïa ka sem kulai jong ki phareng dang khot hi ka kdoh kulei, bad ïa ka sem syiar kaba ki set pat ïa kita ki syiar dang khot ka kset syiar. Da ki taïew ki bnai ki shangpung ki sah hapoh khlaw, ha kaba ki im tang da ki soh ki pai ki jhur khlaw. Mynmiet pat ki riew ïapom ki la mih ban leit ïaleh thma khlem rit pyrshah ïa ki shipai phareng. Ïa ki khynnah rit kiba dang ïam pat kine ki shipai shangpung ki la buh ha trai jong ka kshaid khnang ba ki phareng kim nym ïohsngew ïa ka sur ïam jong ki, ha kaba ka kshaid ka sawa kham jam ban ïa ka sur ba ki ïam. Ynda la kham slem kham slem ki nongshangpung kim lah shuh ban kyrda bad ïaishah ïa ka jingeh ba ha rukom ki la rai ban pynlong da ka dorbar hapoh Sniriang kaba ha madan Warwai, khnang ban jied ïa ki nongïalam jong ki na ka bynta ban leit ïasuk noh bad ka sorkar phareng. Ynda la dep pynlong ïa ka dorbar ki la jied ïa u Kat Suhshiang u ban long u nongïalam kum u ksiang u ban pynïasuk ïa ki bad ki sorkar phareng. Kumta u Kat Doloi kum u nongïalam u la leit sha thanat ka sorkar phareng. Naduh nangta ki la ïa mynjur ban ïa kyntiew kyrdan Doloi noh ïa u Kat Suhshiang, bad ka sorkar phareng ka la synshar suk bad khrong khajna ïa ki khun ki rayot. Kito ki bym lah ban siew bai khajna ka sorkar phareng ka rah da ki jingdon jingem, la ong wat ïa u khiew ja khiew jhur ruh ka rah. Bad haba phai biang shaphang ka jingïap ka jong u Kiri Doloi uba long u briew uba bha bad uba jemnud. Ynda ka sorkar phareng ka la dep pynïap ïa u ha madan thma, ka la post mortem bad ka la lap shisha ba u dei u briew ba bha. Kumta ka la shim wat ïa u ksang jong u bad ka la pynki noh ha kawei ka kshaid. Bad ïa kata ka kshaid ba la pynki ïa u ksang jong u Kiri Doloi la tip ïa ka kyrteng jong ka haduh mynta da ka kshaid Kaiksang. Te paralok ba ïeit, ka long pat kaba sngewphylla ka long ba haduh kat mynta mynne ym pat shym la don ka jingkynmaw ïeit ïa une u riew shlur ha ka ri Khasi ba ïeit jong ngi. Hooid, ha Shangpung man la u snem ki pynlong ïa ka Kiri Daloi Football Tournament na ka bynta ban pynsah-nam bad kynmaw burom ïa une u khun dap shynrang jong ka Jaintia. U Kiri Doloi wat la u la ïap noh ha kane, hynrei ka nam ka burom jong u ka sah. Kumta kane ka por ka long. Lehse na kane ka khana kan pynkyndit bynriew ïa nga bad ïa phi ban leh ei ei na ka bynta une u riewkhraw jong ka jaitbynriew. Te paralok ba ïeit, kane ka long ka jingïathuhkhana ba lyngkot shaphang u Kiri Doloi uba long uwei na ki riewlin lade na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew.